Ka seng khuid ïa ka wah Myntdu ka pynpaw ka jingsngewdiaw namar ki kam pyrshah ïa ka wah Myntdu kaba ker sawdong ïa ka shnong Jowai, ki ïai jia na ka por sha ka por. Kumta ban wad ki lad ki lynti ban weng ïa ki jingeh ka wah Myntdu kaba bsa umbam umdih ïa ka shnong Jowai, ka seng khuid ïa ka wah Myntdu ha ka 3 tarik Rymphang kan pynlong da ka jingïalang paidbah ha Ïung Walieh ka Dorbar Shnong Chilliangraij naduh ka por 1 baje nohphai sngi. U President ka seng khuid ïa ka wah Myntdu, u Khroo Lamsalanki Pariat, haba kren sha ki lad pathai khubor u la ong ka seng khuid ïa ka wah Myntdu ha ka jingïaid lynti kaba 3 snem shiteng ka lap ba ki kam pyrshah ha wah Myntdu ki ïai jia haduh kine ki sngi. U la ong, kawei na ki kam pyrshah ïa ka wah Myntdu ka dei ka jingtheh khyndew na ka jingshna ïa ka surok bypass. Ngi pdiang ïa ka jingshna ïa ka surok bad ngi pdiang ruh ïa kino kino ki jingshna na ka bynta ka jingmyntoi jong u paidbah. Hynrei ha ka jingshna ïa ka surok ka don pat ka jingleh be-aiñ ïa ki kyndon jong ka sorkar ban ïada ïa ka wah Myntdu. U la bynrap haba shna ïa ka surok, ïa ka khyndew dei ban theh ha ka jaka ba jngai na ka wah bad tyllong um. Hynrei kumba long mynta, u la ong ka jingtheh ïa ka khyndew harud ka wah Myntdu ka pynduh pyndam wat ïa ka tyllong um. Ïatoh wa ka Myntdu naduh neitai na wa mih ko haduh cha wah. Te ïatoh wa kani ka ma da ïoh hi ni ki sngi. Da lai li peit li ïoh i ïa itai wa noh khyndew. Haitai tariang riang kam jo i le kate ka liar pam kam ka wa em haitai ha Pynthorneiñ, ha ïalam khmat ïong u magistrate, u Bah Sylvester Khanboh. Te kini da chna da ïoh i waroh wa jia i wa em ha Myntdu. Te neiliang ïong i kam khuid wa Myntdu, pynpaw ki jingsngewdiaw i wa ha kani ka laluti ki ïong i naduh ki snem, katto la 3 snem, shiteng da lai. Chem i wa haduh kani ka sngi ka jingïaleh jingthombor, jingleh bor, i tyngkheiñ ïa ki aiñ ki kyndon ïong ki wa kreh ïa u surok, wa kam jo i leh ïa ki hukum ïong ka NGT dang khlan dang khlan. Kawi na kita, ong ong ne ïoh i kat chna ki utu Jowai bypass. Neiliang ïong i pdiang i ïa itai wa chna ki utu surok. Kawan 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 pynchna, dei wa pdiang mynta mynta myntoi paidbah. Tang hawa chna hawa leh, ïoh i to em ka jingleh be-aiñ, jingthombor ïa ki kyndon ïong ka sorkar, ha ïatoh wa hawa chna ïa u surok, to kit ïa u khyndew cha ka thaw ko to u libo, wa jngai ni ki wah, jngai ni ki tyllong um. Hynrei kat ka man chna i chem i, jan ki wa bun ïa lang nong chnong ïoh i phi, wa da noh ïa ka khyndew pun harud ïong ka wah, ïong ka Myntdu, sa ka win leh ka tyllong um ka em haitu leh da pynduh pyndam. Sa ka win ka wa em haitu ka Myngkrem, ka win ka wah ka wa jngiar ka wa khoi. Katu leh kat ka ma chem ma chna i da tymmoh da noh da khyndew da pyndam, man da mat saman rang. Ta da wiar kini. Ta nei ti da mat chem i wa to da tyngkheiñ ki ki aiñ ïong kata ka kreh. Wa noh i khyndew cha ka jngai ni ki wah, hynrei chem i da noh pun harud ïong ka Myntdu, da pynwiar ïa ka Myngkrem, wa ka win ka tyllong um ka wa em haitu ka wa mih na dem thwing. Te kani ka jingjia chem i wa sa ka win la ka liar pam kam, ka win ka liar ka wa man ka pud ka wa pynbiang um ïa ka Myntdu, ïa ka Pynthorneiñ ki wa rep. Hai li peit li ïoh i da chynam da chna ïoh to da lyngba i noh khyndew ïa na ka tu surok chna ki da tuid da liar, ta da man saman ka thaw. Te ki hali ki wa em cha Pynthorneiñ da bun ki wa duh, ta duh ka ba ki nu snem. Ta nu snem ma da wan ka tu sam jor. Ta nei ti da mat hai liang ïong i kam ki wa da ïa chim ka bynta ka jingkit khlieh o ïa ka lam ïa ka sru ïa ka ntu ïa waroh ki nongshong chnong. Em i por ngi da than. Mato kadang ïa ka lam i kadang ïa kre i ka jingïaleh bor ka jingthombor dang wan chuh chuh. Ha ka wa ki office ïong executive engineer PWD road, National Highway, ne liang ïong ki office la. Ym em de ben ki ïa kre kam, ym ben de ki u pynlai pynwan ïa kat kam i kyndon ïong ka chna ïa surok. Sa ka win ne liang ka office ïong Deputy Commissioner. Ha ka lai li peit ki ïong i to bun to ka jinghukum ïong u DC ïa ki magistrate ïa u li peit ïa itai i leh be-aiñ. Te ha wa kot wan Chairman i wa toh wa ha ki snem mynshuwa naduh ki DC barim haduh wa katni la. Hadien wa dep ïa chem i, dep ïa peit i, hap submit ki ïa ka jingchem yong ki magistrate. Iwan iwan wa chem ki hap ïa sha u DC. Tang wa sngewsih khana ha inin katkam wa man haduh ne ka tarik. Neiliang yong ka office yong DC wa toh u peit ïa ini bha i miet katkam hukum yong ka NGT, mem i leh, mem pynkhreh ne pynshitom iwan iwan iwa da tyngkheiñ ïa ki aiñ ki kyndon yong ka NGT. Te hi kini ki jingjia waroh ïoh iwa chakhmat katto. Kam ki nongshong shnong kiwa chkeh ïa ka um na ka PHE electrical neite na Banmupiah. Ha ïatoh ba kani neiliang yong i da thoh la thoh luti wa u thoh sha ka office yong Chief Engineer PHE wa pynkhuid noh ïa kata ka shyiap te ka khyndaw ka Banmupiah kawa pynbiang um pynbiang wah. Te ha ïatoh wa kani neiliang yong ka Chief Engineer da klam che da thoh che i da jubab wa ym toh ka kamram yong ka office Chief Engineer wa pynkhuid ïa kata ka shyiap na ka Banmupiah kawa pynlang um ne bynta ka Jowai. Te da ong da thoh che wa toh u DC i kamram yong u. Hynrei wa sñiaw de wa u DC in leh ong ym toh ka kamram yong nga. Nga toh ka peit ïa ka aiñ ka kyndon hi yong ka u chongsuk chongsaiñ yong ka district. Te ka win waroh em kam chuh chuh lada him i man i long wa waroh hi khamtam ka Myntdu. Lada peit i cha ka Myngot ka em sa mynting hi tai la ka wi na ka dang chna ki da ong ki pynwanrah um cha ka Jowai. Ha kate ka wi ka liang leh katkam wa li peit li ïoh wa em ka jingma pa ka jingma wa toh wa na khlieh yong ka Myngot na Mawlynngat neita ne liang East Khasi Hills da em ka jingtih mo ka tih shyiap bei aiñ ko chakhei. Te iwan iwa tih ki neitu u tuid ki waroh u kai ki cha ka Myngot. Te lada ka Myngot katte katkam wa man ïoh da sdang biang ko dap khyndaw dap shyiap. Te kani la da buh ka jingeh. Te i ka Jowai ki rud ki yong ka ki chnong ka wi ïa bi. Ym tip i ïoh em. Te ka Myngot leh ka wi toh ka ïoh. Te ïa ini buh i jingkyntu ïa waroh ki nongshong chnong Ri Jaintia leh. Ten ïa jan khai. Kalam katu mih chakhmat. Toh ka por ym toh de u ïa kalam don hi hapoh Facebook. Ym toh de u ïa kalam hi ki social media. Ym toh de u ïa kalam hi ba ka khubor. Hynrei ka por dawa ko i wa mih chaphrang. Ki waheh chnong ki wa da shah jied u paidbah pyndep hok i kamram yong ki. Ki daloi ki wa da shah jied u paidbah i ka bor pynkhreh kam katkam wa jied i u chakri hi. Sa kata dan hi dang ïoh lad em ka bor ka mynsiem. Hynrei lada ym ïoh u kha u ïeng ngan da ïoh de u pynnoh. Ham i wa man da heh da tymmen hi ni u shah tim hi u pateng da. Ïa kiwon kiwon ki kam kiwa ka seng hi da pyrshang u leh neibynta iwon iwon iwa bha tam yong ki imlang sahlang i kiwa shong ha Tatawiar yong ka Myntdu. Te heini por ka mar ïoh hi ïa kiwon kiwon ki kam yong i, shibun ki kam ki da dep, bai shibun leh ki kam ki dang sah teng. Na ka liang yong i buh ïa ka jingkyrpad ïa phi ki bun balang na ka liang sawdong. Ïa u sngewbha phi u ïa wan sha ka dorbar yong lang ko man la ka general meeting. Na ka man da ha kini ki sngi ki da dep ka seng da kut u snem u bnai yong ka da toh u pynthymmai na ïa ki nongkitkam. Te kyrpad ïa waroh ki nongshong chnong shynrang wa kynthai ïa u sngewbha phi u ïa shim khia ïa kini ka kam. Dei wa u ïa wan phi sha kani ka general meeting ha ka 3 tarik bnai wa 2, 2024. Ka u man leh ka sngi Saitjaiñ, hei por 1 baje PM, ha ka Dorbar Hall yong ka Shiliang Raid Jowai.